Mynta nga kwah ba ngan pyni ïa phi na ka bynta ki jyrmi kiba ïadei, kiba dkut ki sying, kiba dkut kine ki pung kjat, kiba dkut kine ki sying tyrpeng lane kiba kdiah na ki syngkai. Lane na kano kano ruh na ki dkhot met ki jong u briew. Nga khlem ong tang na bynta ki dkhot met jong u briew, na bynta ki dkhot met jong u mrad ruh. Na bynta ki muid, ki masi, ki blang, ki sniang, lane kino kino ki jait mrad ruh, kiba hap ha ki thliew, kiba hap ha ki kroh, kiba hap ha ki synrang maw, kiba kdiah ki syngkai lane kiba kdiah ki sying pung kjat lane na kino kino ruh ki dkhot jong ka met jong u mrad. Kumjuh ruh na ka dkhot jong u briew. Tang ba sngewsih ba ngan ïathuh ïa phi ba ha ka jingshisha nga khlem ong ba u khlem don sla, u don ki sla. Tang namar ba ka aïom tlang ka la wan te peit ngan pyni ïa phi. Lehse ka long kaba lehnohei hi ba ngan ïathuh, tang ba ïoh lehse ki don kiba katto katne kiba ithuh te ngan pyni ïa uba ithuh. Namar u bym ithuh te phi lah ban wan peit shatei sha nga, phi lah ban wan hapoh Sohra. Te peit nga mut ba ngan ïathuh ïa phi, u long, u kham long btuid khyndiat peit. U kham long btuid khyndiat. Te kam da dei ba btuid than nangta um long uba dam bit ruh peit, u khlem long dam bit. U shu long um beit kumtu, u kham long btuid khyndiat. Tang ba lada dei ba phi dkut ki pung kjat lane ka shu long orpait kumtu ruh ha ki pung kjat lane ha kino kino ki dkhot met jong u briew, ha ki dkhot met jong u mrad ruh nga mut ba ngan ïathuh ïa phi. Te ka long kaba suk bha lada phin sop da kane. Nga mut ba ngan ïathuh ïa phi na bynta jong une te phi lah ban shim red ring ma phi ngan batai. Te nga mut ba ngan ïathuh kata ka dei ka bynta ba ngan teng ba peit. Lada ngan leh kumtu ruh, u long kumtu hi peit. Nangta peit haba kyrwait kumtu pat de, um da long uba dam bit tang ba u kham long peit. Tang kumtu hi. Ban pyni nga kwah ba ngan pyni shynna kein namar ba lyiu kam dei tang ba nga kwah pyni tang dep hynrei. To zoom bha na jan mrit. Peit u long kumtu. Haba phi leh kumtu pat de. Peit. Kam da long pynor. Ka shu long kumba nga la ong ïa phi. Lada phi leh kumtu u long btuid khyndiat tang ba um da dei ba btuid than ruh. Te peit haba u la san pat de. Une u dei uba la san. Peit uba la san u la heh. Peit u long kumne. Te nga mut ba ngan ïathuh ba lada phi mut ban sop spaiñ ha ki jaka ba dkut sying. Lane nga khlem ong tang na bynta ki sying ruh. Hynrei na bynta ki thied ruh. Namar ki thied ruh shisien ba ka la dkut ka sying, ki thied ruh ki la long kyrwait hangto poh nangta ki la long synñian, ki la long rukom rukom ngim, ba ngin batai tam ïa kata ruh ka long kaba eh than hi. Hynrei un pynbeit lang ïa ki thied, un pynbeit lang ïa ki sying. Ka sying nga mut ba ngan ong ïa phi um dei ba u pynbeit hi. Phi hap leh kumta lada dei ba shu bun noh lada phi kum kino nga shu ai nuksan nyngkong ïa u lehkai football. Uno u lehkai football nga shait lap bun ngut kiba wan phah sumar hangto ha nga. Te ha por ba kin ïa lehkai kumtu ka long dkhat noh kane ka sying, kine pung kjat ka long thrap kumtu te ha katu ka por pat de ngi hap ban pynbeit shuwa. Bad hadien ynda la dep pynbeit kumtu kitu ki sying ki dei ban shong ryntih bha. Ym dei ba tang ban shu ong ba ka la kdiah kane ka sying ka la kiew lane ka la nguh lane bad kumta ter ter. Ngin sop beit hangtu kam dei ban long kumta. Ngi dei ban pynbeit shuwa. Ngin pynbeit bha ryntih kumtu. Nangta ynda la pynbeit ryntih kumtu pat de. Te ngi lah ban khet ïa une katto katto ei ei. Katto nangta katto jingjrong nangta ngin shoh pynlwet. Bad haba u la lwet kumtu pat de ngin sop ïa kane ka pung kjat ngin ai nuksan nyngkong. Ngin sop kumtu nangta haba ngi la sop kumtu ngin ai sa da ka sla na jrong. Ka sla pat de ïa ka sla phi donkam ban syang shuwa ha ka ding khyndiat kumtu khnang ba kan ïap khñiang katu ka sla. Nangta haba ka dawai ka la don hangne hadoh ban sa da ka sla na jrong kumtu. Sa spaiñ sa da ka nep, da ki jaiñ kiba long ni bha kumtu. Te Haba phi la leh kumta pat de, phi la sop sponge kumtu. Nangta khnang ba katu ka kjat lane ka kti lane kano kano dkhot met ba kan ym khih shane shatai. Namar shisien ba kitu ki sying phi la dep pynshong beit, ryntih beit shriak kumtu, kan long kumba ju long kumtu. Kane phi la sop kumtu. Sa da ki siej nga mut ba ngan ïathuh ïa phi. Phi lah ban, khlem don hangne, lane ngan shim nuksa da i dieng ruh. Peit ka long kumtu. Kum ine i dieng, te phi ïa pynbud kumtu pat de haba sop. Phi la dep sop sponge kumtu nangta phin ban na jrong kumtu da ki siej kumtu. Wei nangne ter beit kumtu. Phin thaiñ khrop kumba ki ong. Te phin sop sponge na jrong kumtu. Haba phi pynkhih ïa ka kjat kumtu ruh kam phet shuh. Balei kam phet shuh? Namar kine ki siej ki la ban na jrong kumtu. La ban na jrong kumtu phi la, nalor ba phi la sop napoh, nangta na jrong ruh phin sop biang da ki siej kumtu. Ka la long khien. Kane kaba dang sah, kane kaba dang sah nangtu. La ka da dukut nangne nga lah ban ai nuksa. Te phi la teh, phi la sop, phi la sponge kumtu. Lada phin leh kumtu ruh kam khih shuh katu ka kjat. Tang ba ban ïeng nga ong ïa phi wat nym pat ïeng. Kumba ar taïew lane lai taïew ka bha nai pat ïeng. Phi, namar lada phi ïeng, kitu ki sying ki dang sdang ban ai bthing, nga mut ban ong, ki dang sdang ban ai bthing lane ban ai paiñ nangtu, ban ïa dam bieit biang shisien. Te ki dang long jem, te lada phi ïeng noh hapoh ka ar taïew, ki lah ban or paiñ biang sa shisien. Te haduh ba phin ïa ïohsngew ba katu ka kjat lane ka kti lane kano kano dkhot met jong phi ba kam sngew lei lei shuh, ha kata ka por phi la long ban. Nangta nga mut ba ngan ong ïa phi, ym dei ba nga shu ong kumta ba phi ïoh lehse phi ong tang shisien sop hi, hynrei em. Sngap ban batai bha. Lada phi sop mynstep, phi lah ban loit noh mynjanmiet ruh. Nangta lada phi sop janmiet, phi lah ban loit noh mynstep. Phin bujli da kaba thymmai hangtu. Khnang ba ka dawai kan long thymmai, thymmai, thymmai beit kumtu. Namar lada phin buh sah tang da kajuh katu ka dawai pat de ka la dep ïap ding lypa. Te kam trei kam shuh. Phi hap ban bujli. Lane phi lah ban bujli shisngi. Ngan ai nuksa. Phin sop mynmiet haduh mynta poi biang por mynmiet kumtu ruh. Phi lah ban leh kumta ruh. Hynrei lada phi ïoh shibun ka dawai phi lah ban sop mynmiet loit noh mynstep. Sop mynstep loit noh por miet. Bujli arsien shisngi. Te ka kham bha shuh shuh lada phi leh kumta. Kita ki dei ki jingbatai kaba nga mut ba ngan dei batai bniah ïa phi. Khnang ba lada phi leh ïa kano kano phi leh da ka jingïeit, phin sumar ruh da ka jingsuk mynsiem. Haba ym dei ban kyrteng. Te, te phi lah ban peit bha. Kine kim dei ki sla, ki dei kiwei pat ki jait jyrmi. Hynrei peit ngin ïarah mo bah. Namar nga mut ba ngan ïathuh ïa phi, lada ngan ai nuksa mynta ngan rah ïa une ha ïing. Te lada phi sngew donkam, wan peit hangtu bad nga. Namar ba lyiur lada ngan rah ïa une mynta ha ïing, ngan ai khyndew tang kumba katto ei ei. Ngan ban na jrong kumtu, une ynda la mih lyiur, u la sei sylluid beit ki sla ruh, u la mih shar. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, lada phi sngew donkam, wat nym kylli tang na jngai. Lane phi lah ban kylli ruh, ïoh lehse phi ithuh tikna, te lada phi ithuh te tang ban kylli, ngam la shu ïa than, te phi lah ban shim ruh, ngan ai nambar mynta. Phi lah ban phone ïa nga ha nambar 87873393. Sa shisien ngan ong biang, 87873393. Ngan ai ruh sa wei nambar phi lah ban thoh ruh. 603330251. Ngan ong sa shisien. 603330251. Te ka dei nambar kaba phi ïoh lada phi phone na kano kano por ruh. Te bad lada phi kwah ban ïohi shynna da la ki khmat, wan bad nga. Ïa wei pa wei nga shait ong kumta, bad la shibun ngut ki briew kiba wan hangtu bad nga, nga pyni beit. Na bynta jong une nga mut ba ngan ïathuh ïa phi. Shisien ba phi la dkhat kumtu, ngan ai nuksa, peit ngan pyni nangne. Ngan ai nuksa, lada une u wan u pur shaduh shatei sha jrong kumtu, dei kumtu. Te lada phin thoh nangne, pyndukut. U sah beit kumtu, une sha jrong u don beit shatei sha jrong, une shapoh u don beit shane shapoh. Phi, um lah shuh ban ïadam beit. Hynrei sa uwei nambar, oh sorry, sa uwei jyrmi, nga mut ba ngan ïathuh ïa phi, uta ruh u long juh hi ban bteng shyieng. Lada phi shu kheiñ u kpur nangne shatei, lada phin thoh nangne pyndukut, phin ïeh noh kumtu hi. Phi wan peit lashai mynstep pat de, utu ba don shatei shajrong bad une ba don shane shapoh, leh dam bit biang kumjuh hi kumne. Kata ma rangbah nga ïathuh ïa phi. Don ar jait kiba nga tip. Tang ba bad namta jong uta jurmi nga mut ban ïathuh, une u kham long kumne phi i ba u long, peit u long khuid bha kumne. Hynrei namta jong uta uwei pat de u kham long sohkhruh sohkhram. U long nuit, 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 u don nur, ngan ïathuh ïa phi u don nur. Nangta ha kitu ki nur u long sohkhruh sohkhram. Long sohkhruh sohkhram. Bad haba phi daiñ ïa utu ruh, haba phi daiñ lyngkhot lyngkhai kumtu, um don um ei ei. U long tyrkhong bha. Tang ba u kham khlaiñ pat de. Ïa kajuh kajuh hi ngam lah ong ba u kham khlaiñ. U kham, u da syriem hi nga lah ban ong. Tang ba lada une pat de lada phi shoh kumtu, ka la um hi da lade. Phim donkam ban ai um. Hynrei namta jong uta uwei u jait kaba nga ong ba lada u pur kumne, phin thoh nangne pyndukut kumtu, phi ïeh noh beit kumtu, phin wan peit lashai mynstep, u la long kumba ju long hi. Phim ithuh nangno phi daiñ, la long kum thlen. La long kumta thlen tharai. Namar kumno ba la thoh pyndukut kumtu, phi da wan mynstep da khlem don dak ei ei. Te uta ruh dei uwei jurmi. Hynrei une um long kumta, lada peit kine ruh, la dep thoh ïa kine lyngkhot lyngkhai tang ba u sah beit kumne hi, um lah ban leh kumta. Te shim ïa kaei kaei kaba nga ïathuh ïa phi ba, khnang ba ma phi ruh phin ithuh, khnang ba ma phi phin ïoh jingmyntoi, shim ma rangbah. Te wan peit hangtu bad nga, namar balei, lada phi ong sngewbha se ba pyni lem u sla jong utu jurmi, um don sla phi ngan pyni kaei. Lada phi ong to sa bteng ban pyni na por lyiur, nga kloi ban leh kumta ruh. Lada phi ong ïa nga upload biang sa shisien ba ngan ithuh da la mih por lyiur, nga lah ban leh kumta ruh. Tang ba ïoh lehse haba phi la ïohi hangne nga pyrkhat ïoh phi kwah jingtip noh kloi kloi te phin wan peit kloi kloi hangtu bad nga. Bad haba phi la ïoh jingtip kloi kloi, lehse phi dang ïohi tang kumne phi ong ngam pat ithuh ïa une. Namar um don sla, wat lada nga la peit markhmat ruh. Te phi lah ban rah symbai, ngan ai ïa phi katto ei ei. Phin leit ha ïing, ha jaka ba long tngen kumtu. Phin pyndem ha khyndew kumtu, nangta phin shim ïa khyndew katto ei ei, phin ban ha jrong. Une u mat tam shane, une u mat tam shane, phin buh tang nangne na pdeng kumtu. Da khyndew. Phi la mih tlang, phi la ïohi ki sla, u la sei ki sla ba im. Te phin ithuh bha kata ka por. Kita ki dei ki bynta kiba nga sngewkwah ba ngan ïathuh ïa phi. Namar balei, lehse nga i hangtu ki don kiba ong pyni biang ki dawai se ba ngi sngewdonkam. Ki don kitu kiba ong la biang da nai pyni shuh. Ki don rukom rukom hi ha ka jinglong briew. Te ngan pyni ïa kino kino kiba sngewdonkam. Bad nangta ki bym sngewdonkam te pyni ban ïoh namar la long kumba bret ïa mo lang nai hapdeng ki sniang te ka sep ei ka por ruh. Te namta kiba sngew ïoh jingmyntoi, shim ïa kita ki bynta bad wan peit hangtu. Marang ba shim. Ne kumno marang ba? I mei jong phi ruh iba dukut syiem na kan dei. Te phi lah ban batai ma phi ruh hapdeng paidbah. To batai marang ba. Batai phi. Marang ba la ïa parpat ne. To batai marang ba phi leh kumno haba i mei jong phi mynta kane sa ban da ding. La dukut ka kjat shiliang. Nga ruh to batai. To batai hapdeng paidbah. Te ngi dang ïa une pyndukut, ngi sa shu pynlwet nangta ngi sa sop. Ngi pyndonkam lang bad ka khrop ruh. To batai balei i mei jong phi i long kumta, phi lah ban ïathuh naduh dang sdang tharai. Naduh dang sdang de. I long kumno i mei jong phi ba i sa dukut sying, dukut ka pung kjat tharai, phi lah ban ïathuh ha paidbah. Ba i ïa leit sha khlaw te nga tha, namar ïa lade ngam Phi batai paidbah kan phi, phi batai paidbah phi sa kren kan phi. Naba paidbah ruh un da comment shispah na ka shispah namar phi trei la ka kam phi batai te. Ïoh kim ïohsngew thikna shuh kan phi. Te batai khyndiat khnang ba U paidbah un da proof bha. Te ha kaba nyngkong de ki ïa leit sha lum, ki ïa ding supply. Nangta kata ding supply ka wan khin ka kjat, te ka kjat la drop nangne, nangne ar jaka. Te ban ïaid ruh kim lah shuh namar la long ta te la hap shu pynrah haduh ha ïing. Nda la poi ha ïing ngi sa sdang ban pyn-ayu dawai, ban pynbeit. Te rukom pynbeit ruh la hap pynbeit kane, nangta sa ai lang bad ka khrop. Nangta hi. Te mynta i la long no, im ïohsngew shuh jingpang? Mynta te im ïohsngew shuh. Tang ba ban ïaid te ngi dang ïa khang pyrshah namar ba um pat long ban ïaid. Hynrei te ban ktha ban kynjut te im lei lei shuh. Te don ba khublei shibun namar ma phi ruh phi la long doktor hi da lade. Ong ba. Te ka mut phi ruh phi stop da une u jyrmi? Pyndonkam lang da une. Tang ba ki don katto katne ba ngi ai lang kumba saw jait. Saw jait ngi sa pyndonkam lang. Te phi la pyndonkam da ei da ei hangta? Phi pyndonkam lang snep ding Jalangwan? Pyndonkam lang snep ding Jalangwan, nangta u don uwei u kynbat uba shait pur ha ki maw tang ba u kyrteng da ngam tip hynrei da ïohi tang ithuh. Te sngap. Hooid, nga lah ban plus ïa kita. Phi lah ban sop lang ha kajuh ka por hi, ka don kawei ka ding kaba ki rit ïa sla ki kham jrong khyndiat, ngi ai kyrteng Samphari. Nangta sa kawei ngi ai kyrteng ka ding Rainlong. Sa kawei pat ngi ai kyrteng ka ding Jalangwan. Kita ruh ki dei kijuh ki bynta hi ba phin leh lang ha kajuh ka por. Tang ba nga mut ba ngan ïathuh ïa phi, lada phi leh tang da une ruh ka jingkyrkhu bakhraw. Nga khlem ong ba phi hap ban wad lut ïa baroh khoit namar tang da une ruh phi la lah ban pyndap bit biang ïa ki, pyndap bit biang ïa ki shyieng sa shisien pat. Ba kan long kumba ju long mynno mynno. Nangta lada dei ba phi leh lang sa ïa kita lei, ka kham ka tam wat ïa kaba dei ban long ruh. Te une u jyrmi, ngi sa ong une u jyrmi bteng shyieng. Nga khlem ai kumno kumno ka kyrteng une, nga ai beit da jyrmi, jyrmi bteng shyieng. Nangta phi leh lang jyrmi bteng shyieng. Une u dei jyrmi bteng shyieng, nangta u ding Jalangwan, u ding Raidlong, u ding Samphari. Kita saw tylli ki jait phi lah ban pyndonkam ha kajuh ka por, tang ba phi hap ai kham bun ïa une. Ai kham bun ïa une, nangta kan bud ka ding Jalangwan, kan bud ka ding Samphari, nangta ka ding Raidlong kan wan ba saw. Hap pynduna khyndiat. Phi hap leh kumta. Te kumba nga ong ïa phi mynne, hapoh ar taïew ka shyieng ka la dam bit, tang ba lada dam bit ma kane, phi hap sop beit ter shi ter, wat nym pat ïeng, wat nym pat ïaid, wat nym pat pynkhih than namar ki tu shyieng ba dang seilung, ki ba dang sdang ban bthing lane ban ai paiñ ter pa ter kumtu pat de ki dang long lung. Te la kumno kumno shi bnai phi lah ban shim por haduh ba phin da long ban ïaid. Tang ba ban ïaid ruh nga khlem ong ba phin mareh. Ka dei tang ban ïaid. Hynrei nai pat mareh. Wat lada phim lei lei shuh, nai pat mareh. Ïoh kumno kumno, ka lah ban lait biang sa shisien lada phim mareh. Te ïaid shuwa kumba katto katne, bad sa nang ïaid kham bun, kham bun, kham bun haduh ba phi da sngew bym lei lei shuh. Wat ïa muid ngan ïathuh ïa phi tan ding thik thik ba ïa muid. Ngan ïathuh don uwei paralok jong nga mynshuwa, um dei tang paralok ruh, u dei para kur jong nga hi. Ka kjat jong u muid na nangne na kjat ka diang, o na kjat ka mon, ka la dukut beit shrai beit nangne. Sop da kine ki jyrmi. Bad haba la sop spaiñ kumto pat de, ai da khrop. Ïa tu muid pat de hap ai phlang hajuh hi, hap teh noh kein. Namar lada dei bym teh pat de u mrad um tip ïa kaei kaei ruh, u ïeng beit, hynrei hap teh. Hap teh hajuh, nangta ba la teh kumto, hap teh noh pat de kein ïa ki kjat, khnang ba un ym ïeng. Bad ai bam hajuh hi, ai phlang, ai um hajuh. Haduh ba la shu antad ba katto te um lei lei shuh, la sdang ban pyllait. Bad tang hadien ar bnai la tan ding. Haduh 35, 40 kubit ruh dang tan. Ngan ïathuh ïa phi, ym lei lei. Te ka dei na kata ka daw nga pynshlur ruh ïa phi ba phin shim ïa kane ka lad kaba nga mut ba ngan batai lem na bynta ki bym pat tip khnang ba ngin ïa ïoh jingtip lang. Namar lada ngin tip tang ïa lade, lehse ka long kaei kaei kaba duhnong namar nga mut ba ngan ïathuh ïa phi lada dei ma nga ruh ngam lah ba ngan shong duh ha sla pyrthei namar wei pa wei hi ngi mih na ka dewmet bad ngin leit phai pat ruh sha ka dewmet. Bad thylli ngi mih na ka kpoh ka kmie bad thylli ruh ngin leit phai pat shata. Ngam dei ba nga ong ma nga, la kren nyngkong da u Job ïa kata ha ka kitab ka jong u Job hi. U Job u ong kumno, u ong thylli nga mih na, o lyngkhuid nga mih na ka kpoh ka kmie bad lyngkhuid ruh ngan leit phai pat shata. Te hooid, nga dei wei na pdeng kiba tip hi ban kren shaphang ka ktien U Blei tang ba kane ka dei ka khlaw. Hooid, wat la ka ktien U Blei ka ong ïalap ha ki ri khlaw lane ha ki lynti syngkien lane ki lynti rit bad ki lynti heh ruh. Tang ba ngan ïalap ïa no pdeng ne ba dei sngew tang ne marit bad ne marang ba te. Ïa kine nga dang leit ïalap ha ïing ruh jan no nga tharai. Te ngan ai kren than ïa kita. Tang ba nga shu ai nuksa khyndiat hi. Namar ngim dei ban klet ruh ïa ka ktien jong U Blei. Hooid, ngi long kiba pop hi, ngam ong ba ngi long kiba hok. Ngi long teng teng kiba kyreit, kiba sarong, kibym ha ka jinglong briew ngim lah ban biang. Teng teng wat ha ka ktien ka thylliej ruh ngi lah ban kum kren mong ïano ïano ruh, tang ba adit ngin ai ïathew than namar u briew u long tang kum u briew hi, um lah ban biang. Um don wei ba janai. Te kita ki dei bynta kaba nga ïathuh ïa phi. Hynrei kaba nga ong, kaba nga kren ïa kata ka bynta ka dei tang namar ba lada nga leit noh ha kano kano por ruh, ka pateng ban wan kin tip. Nga khlem ong ba nga dei tang ba nga ba tip ïa kine ki kynbat. Ki bun kiwei ruh kiba tip, tang ba ki khlem pyni ïa phi, ki khlem ïathuh ïa phi ba kine ki long dawai. Hynrei nga ngeit ba ki bun kiba tip. Ym dei tang ma nga, ym dei tang ne marang ba, ne marit kiba la ïoh jingtip hangne. Ki don kiwei kiwei ruh kiba tip, tang ba ki khlem ïathuh ïa phi, te phim tip pat de ba mano mano ba la tip ïa nga, namar ki khlem ïathuh lem ïa phi. Te hynrei ngam ngeit ba nga tip tang ma nga. Ki kham tip nyngkong kiwei lehse ïa nga ruh. Tang ba nga dei wei u briew uba la blah, lehse nga lah ban ong. Balei nga la blah? Ha ka jingshisha nga dei ba la blah kein, nga ïathuh ïa phi ruh ïa kine, hynrei bun kiba ong ïa nga, phi la blah palat phi, ïa ka jingtip jong phi phi sam sha ki briew. Kam ïadei shuh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka long kaba bakla ban ong kumta. Namar kiba wan shim dawai ha nga shisngi shisngi, ki da dei sngi ba duna ïa kumno kumno ruh ngan ïathuh ïa phi, kam ju duna ïa 30 ngut. 30 ngut te dei shaneng beit. Te haba ki wan shim dawai nangtu na nga, naduh kiba pang cancer, kiba pang HIV, kiba pang tyrsan, kiba pang gastric, kiba pang suh jingdong, kiba shong maw, kiba ki jingpang aïu aïu nga lah ban jer, namar baroh khoit ki jait jingpang nga sumar hangtu. Te lada ngan jer than ruh la long kum briew ba put turoi, te kam dei ïa nga kumta ba ngan put turoi, hynrei ki dei ki dei bynta kaba nga ïathuh ïa phi ba shim ma phi ruh, namar lada ngam don shuh ma nga, phi ruh phin ïoh jingmyntoi. Kumba katto katne lane khyndiat khynsoit kaba kine ki jyrmi, ki dei tang ki jyrmi kiba don hapoh khlaw, hynrei lada phi shu donkam phi lah ban rep ruh hapoh shnong lane ha kper. Kumba nga ïathuh ïa phi mynne, ai tang katto ïa i khyndew na jrong ruh u la pur hi. Te ka long kum ka jingkyrsiew thiah khnang ba ngin ym wad than tang ïa ki dawai phareng, lane ngin ym wad than tang ïa ki sumar kiba heh ba heh. Hynrei ka dei ïa ngi ba ngin ym pynlut than ïa ki sbai, ngi dei ban pyndonkam hi da lade ïa lade ban sumar. Khnang ba ngin save na bynta ki khun ki kti, na bynta ka bai kot skul ïa ki khun, ka bai bam bai dih, na bynta ka pateng ban wan jong ki khun shim rangbah. Bad kumta ter ter. Te khublei shibun. Ngin sa ïashem ha kawei pat ka por. Nga ngeit ba ngan nang ïai pyni hi nangne shakhmat. Phi i hangto nga pynmih ïa ki serial bapher bapher ruh. Nga dei uwei u briew lehse nga lah ban ong ba U Blei u ai shibun ki talent. Tang ba ngam lah ba ngan pyndonkam lut ïa baroh khoit. Hynrei kat kiba nga la por hi nga leh khyndiat pa khyndiat. Ngam ong lehse balei phi ong ïa nga balei u slem bad pynmih serial. Hynrei ba nga slem bad pynmih serial ki dei tang kita ki bynta kaba nga ïathuh ïa phi ba ïa kato ruh nga trei, ïa kato ruh nga trei, ïa kato ruh nga trei te tang ban pynpaw ba ïa nga ruh don ba kha pyrthei. Hynrei lada ngam pynpaw pat de ym don ba tip ba une ruh u don na pyrthei. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat ha kawei por. Mynta ngi wan kheit ïa une u soh ban shna dawai hangne. Soh byrshong peit. Wow, jong i snat. U ba soh rynjup bha. Kumno, Maret, kwah bam? Tip ka jiew ka thiang, hato pyrshang mad shuwa Maret. Mad iwei. Leh ïu. Don shyieng. Hooid, don shyieng phi. Shyieng barit. Wow. U da dei ba don rynjup beit kumne mo. Ngin kheit lashai ne ngin kheit shen mynta? La miet mynta. Kheit lashai mo. Ngin wan kheit lashai mo. Kheit lem ma phi em. La thiang phi. Thiang. To. Ngin kheit, ngin wan noh dang step lashai mo. Oh. Shaduh shatei. Bang dei. Kheit ba. Leh ïu. Haba mut ban kheit te. Dam kheit mynta, kheit noh lashai. Oh, to kheit marang ba. Wat ïa nga dem marang ba to wei ba. Kham ïa. Ne marang ba. Hato tan kham hapoh marang ba. Oh, sim marang ba. Oh, wat nym pynleh noh ïa ki. To tylli ha. To. Wow.